Kumba ka paw mynta ka Ri Khasi Jaiñtia ka dei ka jaka kaba riewspah bha ha ka jingdon ïa ki krem ki kroh. Bad na kine ki krem ki don ruh ki krem kiba la wanrah ïa ka nam ka burom jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad kiba bun ki krem ki la khring shisha ïa ki nongjngohkai pyrthei. Bad katkum ka jinglum jingtip ka Meghalaya Adventurer Association kaba peit ïa ki kam rung krem ka ïathuh ba haduh u snem 2022 la lap ba ki krem ha ka jylla Meghalaya ki don kumba 1700 tylli. Bad na ka liang ki nongrung krem ki la dep ban rung kumba 1000 tylli na kitei ki krem baroh. Te paralok, ha kane ka video mynta nga kwah ban wanrah tang ïa ki 40 tylli ki krem kiba ngan ïathuh bad kiba nga la lum jingtip na kitei ki 1700 tylli. Bad ki don shibun ruh kiwei kiwei kiba ngam lah ban buh lang ha kane ka video. Hynrei hangne mynta ngan ïathuh tang 40 tylli. Lehse don na pdeng jong phi ruh kiba tip bha ïa kiwei kiwei ki krem, sngewbha ban ïathuh lang ha ki comments. Bad na pdeng jong kine ki krem baroh ka don kawei ka krem kaba long sngewma bha naduh ka kyrteng, ha kaba ka kyrteng jong ka ka long ka krem Soitan. To ngin ïa phai mynta sha kine ki 40 tylli ki krem hangne ha Ri Lum Khasi. Ka krem kaba nyngkong eh ka dei ka krem Liat Prah, ka don ha shnong Rim, hangtei ha Ri Lum Jaiñtia. Kaba ar ka dei ka krem Umlawan, ka don ha Lumshnong, Ri Lum Jaiñtia. Kaba lai ka dei ka krem Dingjem Krem, Tingheng, kane ruh ka don ha Ri Lum Jaiñtia. Kaba saw ka dei ka krem Synrang Pamiang Krem Umthlo, Synrang Lambit, kane ka don ha Chiruphi, Jaiñtia Hills. Kaba san ka dei ka krem Champe Khadum, ka don hapoh Jaiñtia Hills. Kaba hynriew ka dei ka krem Shri Tangnup, ka don ha shnong Tangnup, Jaiñtia Hills. Kaba hynñiew ka dei ka krem Tingheng, kane ruh ka don ha Jaiñtia Hills. Kaba phra ka dei ka krem Syndai, kane ruh ka don ha Jaiñtia Hills. Kaba khyndai ka dei ka krem Marai, ka don ha shnong Saipung, Jaiñtia Hills. Kaba 10 ka dei ka krem Pohbang, ki don hajan ka shnong Kairang, East Jaiñtia Hills. Kaba 11 ka krem Moreho, ka don ha shnong Kairang, Jaiñtia Hills. Kaba 12 ka krem Sherrong, Lambit Shingkhlieh, ka don hi hangtei ha Jaiñtia Hills. Kaba 13 ka dei ka krem Rongdangngai Mondilkol, kane ruh ka don ha Jaiñtia Hills. Kaba 14 ka krem Umsynrang, kane ruh ka don ha Jaiñtia Hills. Kaba 15 ka dei ka krem Umlatang ha Wahlong, kane ruh ha Jaiñtia Hills. Ka krem 16 ka dei ka krem Sutiang, kane ka don ha ka shnong Rim Sutnga, hapoh Jaiñtia Hills. Kaba 17 ka krem Rynjang, kane ruh ka don hangtei ha Ri Lum Jaiñtia Hills. Kaba 18 ka krem Risang, kane ruh ka don ha ki thaiñ jong ka Jaiñtia Hills. Kaba 19 ka krem Synrang Ngap, kane ruh ka don ha ki thaiñ jong ka Ri Lum Jaiñtia. Kaba 20 ka krem Synrang Lambit, kane ruh ka dei ha ki bynta jong ka Ri Lum Jaiñtia. Kaba 21 ka dei ka krem Wah Ryngngu, Khongrang, kane ka don ha ka shnong Khongrang, Jaiñtia Hills. Kaba 22 ka krem Yawe Shnong Rim ha Tangnup, Jaiñtia Hills. Kaba 23 ka krem Mawsmai ha Sohra. Kaba 24 ka krem Arwah ha Sohra. Kaba 25 ka krem Mawmluh ha Sohra. Kaba 26 ka krem Lawshynna ha Sohra. Kaba 27 ka krem Phyllud ha Sohra. Kaba 28 ka krem Marai ha Khlieh Lum Shillong marjan ka Nongkrem. Kaba 29 ka krem Puri ha Laitsohum, Mawsynram. Kaba 30 ka krem Mawjymbuin ha Mawsynram. Kaba 31 ka krem Tirot Sing hapoh ka shnong Nongkhlaw. Kaba 32 ka krem Mawtynhiang ha Nongnah. Kaba 33 ka krem Pubon, kane ka don hapdeng shnong jong ka shnong Kenbah. Kaba 34 ka krem Damum ha ki thaiñ Mawsynram. Kaba 35 ka krem Lawbah lane ka krem Pamskei ha ki bynta jong ka thaiñ Shathi jong ka shnong Mawsynram lane ha ki thaiñ Lawbah. Kaba 36 ka krem Mawpun ha ki thaiñ Mawlyngbna. Kaba 37 ka krem Soitan, ïa kane ka krem la khot ruh da phareng ka Devil's Cave. Ka don ha ki bynta jong ka phang Shathi na Mawsynram. Kaba 38 ka krem Sohmruk ha shnong Nongtrai. Kaba 39 ka krem Lagadong Sharum Rymbai. Kaba 40 ka dei ka krem Umkyrpong ha ka shnong Umkyrpong. Te paralok, kine ki dei ki krem kiba nga wanrah hangne, sngewbha ai lem ma phi ruh ïa ki krem kiba nga ngeit Na pdeng jong kine phi dang tip shibun bah, hynrei sa pynpaw lyngba ki comments. Bad kine ki krem ki don ha la ka jong ka jong ka khana. Kum kawei na ki krem, ka krem Tirot Sing ka don la ka jong ka khana, ka krem Sutiang ka don la ka jong ka khana, bad kiwei kiwei ki bynta kum ka krem Mawjymbuin ka don la ka jong ka khana. Te paralok, kane ka long ka jingïathuh ba lyngkot shaphang kine ki krem. Khublei shibun.